laban pin kamahang ni ba uba Edelbert nong rum ulapan pau ba unjin da sungu sikadai lada kalyang persya kawan ya trailang ban aya ka jing kersan ya ka arpa bat ongru ba kalyang persya kadai ban ai da ka jing tho lada ai jing kersan ya ki isi jong ka arpa halor ka jing terwa jong ka PDF lembai LO berim ba persangan bari rusi yang berim ba kikloi ban trailang ringkat bat ka arpa ngiru kum ka arpa nyimdon ke jikim mensiam ada kapor jeng pak persangan kum siam menchua ila ban kala bandon ka all party ruling boleh kapor jong akan melak bandon tendring iskwa ban tingana tangkoi ni kloi ban priang iki tambah kan don gunung ke kendon pada ke kapor kini ban ada ka official support ke jongki lembak city kemudian ke banwan tang napuk ki press and media mo bat kawai lu ka sulong namang lei kini ke jingja hani kini sengi kada wade nai proses da bobrong tila da mi ko bandon langru nangis kam ba kam kan proses na kam ta ja bandriu tila da ya ka ba kam kan proses ngatrai ka ba kamang ikrem persya ba kan long exclude no nak banta jungi kan ikam ni keren kelung rigi keren nak banta ngidon hani ban serve purpose juga spirit jung section ngidon hani ban pendep ome ke jing temu jung party ya ka ban serve ke spirit jung ka ani ka ideology jung ka party ani ka concept rigi kalong nam ta ideology nam ta concept jung ka section nam ta ban syakri iki pabak habakran baglap sai kubor hakani resing balang uba pensingan ubalong chairman ke PDF ulong ba ke PDF kala banyak trailang bat ka arpa hendrai ka kongres kamla setia banai kersan ya ka arpa namar ba kongres kedai ka national party ulong ru ba ka arpa kedai banyarno na kasuki banwanya trailang bat ke PDF yo i menne ba gajing don gajing ong jong CM ba ka all party isi ba ni trailang daga bagin ajing kersan ya ka arpa ngathai ki perlu ngathai pisutko ha arpa ka di all party regional party alliance na kalian jungi di national party tang hang taru ngathai pelak sutu kendian bahkan nom don nanti yangi bandon ka all party isi bat ka arpa like no tang ka PDF bahkan long ka all party isi kaji mul kalong ba ka arpa kala du ya ka number simple majority number kadai ka kam jongki ban dia join lang bat ngi ka PDF ban dia trelang na ka benta ka jing bahaju ka council kumbang yu haji dei bat ki bobon ki issue kam ta maji dei ka financial position juga district council la lagi me trelang kan syam jing ya sibun ne ka jing trelang kalong leng ba ka PDF tigas ngasu kunan mengai skam ba haini kin ngin sayo ka jing betit na kalian ka arpa haji dei ka dei ka issue namar ba kapau syai ba na kalian jongki kila feel ban maintain ni ka stability ban ngai ja feel ru kendiat ban long concern na kibakum kini ki issue kibade kayo na kabanta ka pating ka jong ka district councils Dangshen uba pensingan NCM chairman ke PDF ulong bakal yang persya kamdon jing persya setia lada ka don ka jing trelang barok ki party ka KCDC kenang penpenya ya ka jing